Kawai kalong kami na Delhi ka Trilok Puri kalapoi ha Prayagraj jong ka Uttar Pradesh ban saki ka jingle ni Mahakam utanga da ka bashim nya ka kamram mention video bashim dur ka por baki don ringkan ula pha eki shaying shaki kun jong ki da ka badroy ka dur jong ka jinglet ka basuk la check ha kawai ka jing sa ka baret ban sa mit henre ka por mensdam ka met jong ka tanga ka bar khyang snam kala thia rang ha ka leng ka kamra kala shimpor ki pulit jong ka Prayagraj Commissionerate hadu sau phra kanta banti ya ka te ka kam bat ban kem nya uteu lok halor ka jing penya ben nya ka tanga jong u ha ka than jun si jong ka nong ba ha ka mit jong ka khat phra terik urampang ha ka jing to kit baning kong lala ba ka te ka kan thei kala poi ha ka te ka homestay ha ka mit bala de bat uwe ushin rang da ka bapen itu ila de kum ki tanga bat ka tanga u manager jong ka te ka homestay ul ai kamera ki klem da pen shisha ka jing long jong ki ne lum nya kino ki jing pen shisha ba ki long ha ka step ka babut u manager ulala be ka te ka jingja ka ba shirkhei ha ka kamra shan bat ula pentip mandor shaki pulin Katai kalong kami kadai kablatip kateng kum ka Menakshi ka badai ka tengah jong Ashok Kumar u badai unong song jong ka Trilok Puri ka badan hakanong ba jong kari u Henmen jong ka u Prabesh Kumar engkat berki arngut ki kun sendang jong ka u Ashwani bad u Adash kila let Prayagraj Mario i kidur balapan mi ba ki pulit kila register kes pesha yu Ashok Kumar shwa bantuet ya u bat ban kem ya u ha ka khat nyu terik urampang u Ashok ulami na Delhi rengkat bat ka Menakshi da ka bale menle abon le shaka jingle jingwan jong u Mahakam ha ka singi ka babut kite ki arngut kila poi hajun si bat kila bu kamra ha ka we ka jakasa kat banang mit kala mi ka jinga kren hapreng joki arngut ha ba ka Menakshi kala le chapo kamra syat u Ashok ula shim ka po da ka bathombo reka nadin bat ot di ka shintu jong ka da ka wat nang ta ula kala na ki jan jong u ki blarang khyang snam ula sop ya ka tiar penjap brew haki bat ula bret no eki da ka bari eki sakhi ha ka khat phra tarik uram phang tang shi sngi shwa ban penyap u Ashok ula bu ya ka video jong u bat ka Menakshi ha ki social media ha ka balapan i ba kedang shim ya ka dep ka ba kentang kidur jong kinong pet kai bat ki kai phot jong kinong pet an ringkat bat ki jingkren ki be persha jong u Ashok kila penlong ya u ban syakem